ki pulit ka jela Meghalaya kidang penlong susu ya ka jingti bene halor ka jingsha penyap u raja ragu bansi bantip ya ka jingsha lait na ka jingya e hapdeng u raj kushwaha bat ka sonam ya kane la ong dakakong aida shisha nongrang kabadai ka DGP jong ka jela ngindang penlong ka jingti bene yodon daki wei kidau baka sonam kala shim ya ka jingim raja namar baka sonam bar raja kidang iathoh tang khyndiat si bat kabriu ka don ka jing isih ulok hadu bakan dale ya ka kamsniu ban shimsin don ya ka jing im jong u kalaong kala barabru halor kane dang bun ki phang bangin hab ban tokit bne bat ki pulit kinti bne ban tip ya ka daw baki lale ya ka de ka kamsniu ki phang laki dai halor ki jing don jingyam ka daw shimet ne ki we ki bom ampat la ban tip tikna ki pulit kin satu kirru halor ka jing tip batikna halor ki arngut ki briu ki bala lejbu ya ka sonam ragu bansi kumbala kam daka ujala yadaf kabriu kabala shonglang haka bos bat ka sonam ha Uttar Pradesh ka DGP kala kan tajru banle ya kan narkotes nakam ta ki bala sha kem halor ka jingkno don kti ban penyap ya raja ragu bansi kumbala dawa daki bahing jong ulanot halor ki kser ki bala ja kumbala kam daki bahing raja ragu bansi ka DGP kalong ba om shomla don ki no ki jingdeng ser ki bala blang ha kamet basa jong raja ragu bansi hakapor balalap ya kamet jongu naklau arliang hajan ka kshaj wei saudong kakser ka klemja namar ka briu ka basuba don kti hagane ka kam kalabu ya kine kikser tengin dang penlong ka jingtokit halor kane ong ka kong DGP Haba kren hakinong tho kubor